to sngo ye kajing perta jonga ablay to shashkor ye kajing duway jonga na shabakut ka perthai nga khat yame na banga tulor ka mensim to tin ya nga shakajakari ka baskem na ba melong unong yada jonga kakut baklan persha unong shun ay ngan shong sa hakayeng jan jong me shi junom badri hapo kajing yada kitam niang jong me ablay melayo sngowi kijing kular jonga to ay nga kabenta jong kitu ki basyap ting yame to ay ba usim un im temen shong pra shong shang ay ba kisingi jing im jong un kinne pateng ma pateng ay un shong khat jing nom hakamat jong me kublay dala ka jing it bayay ne to yada to peduk yu kumtangan ruaya ro jing nom ye ka kerteng jong me kat banga pendep yala kijing kular man la ka sengi